Nak jingdon ya ki jingtmu ban kentiu ya ki samla pule ha ka snong ka thau ki bala leb ha ya ka examen nalor ban penslor ya ki wai pat ki samla pule ka seng samla dangar ha ka sin ka baning kong ka ta ka khat khandai tare unai tung arja arpusan kala penlong ya ka program penkop buram ya ki samla ki bala wan shakmat ha ka examen SSLC but HSSLC ka bala tip kum ka academic excellence award arja arpusan. Ya kini ke program kabala penlong ha community facility center dangar lawan banya Bynta dauba Himalaya Shangpliang unong ai buat ketenat pule puti ke sarkar jela Kongsan haringkat ke jia don lang uba HS imli urang ba snong kiri urang ba ke snong ki samla pule ki nohikai nalor kiwe ki samla ki bala syapen ko buram ha kani kisngi ki don kumba prangut ai haba ajing kran ha kini jingelang uba HM Shangpliang ulapen pau baka sarkar hapo ka jingelam jangka National People's Party mentausnam kalawan ra ek jingkela ha ketenat pule puti bat benrap ba mentausnam ki Khun samla ki lapas bha bar ula ai khublei ru ya ki nohikai skol ki bala Trei Shitom. Nalor kita ula ongru bagi Kmie ki kpa ki don kam ban dan Bynta hala ki yeng ki sam ban Peit ya ki Khun ki kti bikin Trei Shitom bat kum joru ki nohikai skol ki balong kum ki Kmie ki kpa baar. Is Rolket Wanyang Sobayan Shikman Api Aijin Tapti Kebejam Langta Isabolang Chongni Bebut Yai Sobayan Shikman Ladam Don Bynta Dayomika Lengkoi La penhun sisam don La dam don sebab kami kipa wani rak wan tersim Soba kami nak kipa soba wan sepat buat Kloi buat perslam Nangta kalsaria don am La dam don wan sepat kami kipa gambir di marat dis kampas Thapti lam sohai giro umni lam ta juki kita pergi Khun juki kita le ha shisha ya thapti lam ta juki te Bynta rakhat ya ikut Kongsan soba dot bayir soba Kongsan please sa sai wei Kongsan Ale. Kublai. Ngam ini. Te Bynta. Kumning ang kepat isar be indon hakman par kita. Mendaus nem kalong kabakar pang shisha. Ba haka secondary level ngilayo yaki Khun samla baro kowe ka state yungi. Bagilale ha hado ta. Im shumpoi perkat bakal result kan poi hadu prapo nyo point yue non percent. But haka high secondary ngiyo ya kecing pass hadu prapo R point 0% percent. Katang lalong ke record hadu mentah kani bang input ciyo snow baki Khun samla jungi baro kowe jelah kila le ha hadu tata naso bende ai kaburam kinohikai kila Trei Shitom kila Trei borba akajing kershan nakaliya sarkar yaki interventions ki papheron he kila wanra yaki rukom hikai ka training akinohikai baki nohikai kinlong shushu ki ba khampro kham tibit ban pensapriang yang kecingtip jongki syaki Khun maciki kena jungi naga jing Peit jonga alai I baki nohikai kila le kat bala ban wanra ya keburom ban ai dan am ya ke skul ke jongki kumoong ibaham mene irang pasnong Yong bagi Kmie ki keparo
kila don Bynta kajing Trei Shitom jong kikon kade namar kane baro ni hab ya don jang ki Kmie ki pahi ki no hikai school bat ki Khun samla badai no ki Kmie ki pa ki blakar syangko kumangi yosyo ang ni ngathan borda jungi dan bon ki long yen ki baduk andai kala poi ka por baki Kmie ki pa ki la suto ya ka jing don kam jong ka Pule puthi ki Kmie ki pa ki la suto ba klem ka jing nang ka jing sta kalawe ki Khun jungi kan long ka baduk ngai Pule ki Kmie ki pa wa yala de la kilong kibriu ki bamdon haka jingnak ka jingsta ki Kmie ki pa bon ki badon haka ni thain porda dungi kilong illiterate ndrei ki om ba ni la long kumne be ki Khun jongi ki de ban long ki ban nang bat ki basta ba ngasok mensya ba kani ki jingkla lawan hakilong yeng jongi hakini ki thain nang gendong jongi bon sen hakitan ng kendong ngi don bon kinorem kiba im sngi tang hagarat kim don por ban hikai ki Khun kim don por ban semrani ki Khun sa school kim don por ban Peit wa ke don kampan pun Pule kini ki Khun ndrei ki Khun ki sutu ya ka responsibility jong ki Khun samla jong ni mata kila stang ban sutu ya kata ka competitive spirit jong bahawa classroom kadon ka competition ka healthy competition kabadon happening ki classroom kadai ka spirit ka mensen kaban yakun ka competitive spirit ka pelong ikini ki Khun menasi bakin wan man shim yak ni keburang bangakwa ikani ka ka spirit ka mensen yakun kamatang kandang don hakiwai ki Khun samla jungi ki bidang beteng ki jing Pule bagaju ka spirit ngakwa bakan don hapi ki nong hikai kaju ka spirit ngakwa bakan don hapi ki Kmie ki pa andangi baro ngila kelum lang ya kita kemsem manipun ki Kmie ki pa ki nong hikai bat ki students angta ngin yo ya ka result kebatian bat kebajon dia nomor kata yang tujuan dia kibar bapin soha ben Trei Shitom om dai bapin so komen da Meghalaya ya kita ki positions kita ki matric lagi ki high secondary tapi kaji pun tapi kadang sedang nang ni kaji pun kaji tapi sedang nang ni cepat ba andara dep saka kelas 10 matric kanya sa class 12 dadap sa class 12 kanya sa graduation dadap ka graduation kanya sa post graduation nang dahanwan sa por panya Khun banwat kam tengidon kam papi pinlong kita kiban yen halhi kejat lajo om daka jikersyam jomnor jo habatin Peit bahaki kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut Peit ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba Kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi the office jong commissionariat of food safety Shillong Meghalaya